Kajing pen kreak jong ka Nongstoin Diocese ya ka procession ka banlong hakasingi ublay ka khatwe trik uno pra kalaya cha menta. Haka baydey bat kani kajing pen kreak ya ka tay kajing sengba layo bani kren bat uba Nereus Imle Sherman jong ka organizing committee haka bawla pensya ya baro ki benta ki biadey banle haka tay kasingi. Tungin ya sengap ya ka ei ka bawba as Imle udan ban ong. Tiswa ban poisita kniatok shwa batay bede bat kanika Eucharist procession mo kamdei ke jingya ke ba huri hura ke jingya lumbung lembang hendrei ke jingya jong ka procession Eucharist ke de kajing endon burom ya kamet bat kesnam ke jong Jisu mo bangi kim ki pai ba ni sakhi ya ke jing don jong kamet bat kesnam Jisu ha ke Eucharist bakoi tingya ban pen I pai ba ban pen I pai ba Jisu ha kaperthe bat ni sakhi ya kane ke jingek ya ke jingdon ke jong Jisu ha sakramen bakoi kumba Jisu ong ngalong ka jing bam mo ngalong ka pu jong ka jing em ni pule yones nong ndreu khot sopra long pu jong ka jing em ten makatangi ra ya kane bat I pai ba bat ha ka ju kapor bat pen ken mau yangi ya kata ka jing ya len tipil krem ka jingi ha kan slap thai shwa ban le sha ya kan du Jisu habnang te habede bat ka jimpun kre ya kan ek procession nasngo ban ong hakerteng jong I pa roitiniam jongi parang ba mo I senrop lundo jongi fra Kevin Watts pada Simeon Martong kisan konben baper ka komit ki khot jo committee organizing committee bat baru khot ki pat Kristan isngo ban khot ban wer ban tiang subhai par khot ki arpa artli ki parish hapo jo Nongstoin Diocese ki rupai ba bat ki kenhon ba pher bat khamtam ni khot lang ban ni tiang subha ya ke jingwan jong ki pastor jong ki temen basan ki bangla khot na kaneka town area kumju ik sorda sekretari ke bangla khot bani wan bani shimban talang ha kaneka procession nang ta shushu ya kajingdon jong ki invitees baper ngin sapdiang subha ha kaneka procession ke jongi te hakabede shushu ha kajing ya jong ki kali mo ngisngo ong ka procession ke jongi hakan sasdang hakapor khandai steng kajing ruai ba kajing duai sam hading kata shipho baje kan sedon kamas ha ka ba u father ansem u spiritual director administrator unong pek ya kan ke jalan yam jongi apo jo Nongstoin Diocese u solong kongsan masdang shipho baje tik kamas hadin kamas ngin sedon si baje pade ka jingya ya ka procession ha kan ke jingwan jong kan ka jingaseng na bon kitali ki parish na sngoban bu ka jigarpat ka jong ngi ba ki kali kamtam ki bawan na shathai mairang nong klau nong kasen bat ki wek parish bawan na kane shaphangsa nasun tishlong kin sobha banya bat ban sange hakibat poi shakmat kin sa ya chua shani sha complex basne madanti saw bat kin sange yak slinter jong ka surok jong kap terpom hadu ha jan persya karkhana ka persya jong ka yang mane presbyterian hal ter jong ka surok nanta ki bawan na area jong ka rangblang makorwat kituru kin sayang hal ter jong surok jong ka nonba hadu ka tejaka jong kong hemel ka bangilapan antu banya sayang antu HIB bat adam ngam tu kilap bandrung syane sya nonba sya kompleks te ki bawan na riang do mau than chalang bat kumtar teru kini rukin yang has kli iau ke bangilapan ya usi mulai yangi ya ka permission bat baniang tu kli iau nanta ha stansible nanta niang hasilter na do school langam syadu sya jan soil face tu bat ka ngatrai ki babun ki dang yang ngam ya tu ki jaka te kumju ru ki bawan na penengrei ki bawan na penengrei bat ki bawan mi na surok penengrei kin yang ha shelter jana du surok moyong chanesha office DC bat klem da penwet ya ka surok baniat procession te kibawan na ni ka surok maurs iar pade kum ka rambrai la ni kibawan na merang kibawan ya ni na bypass mo bandrung sini ka surok sa maurs iar ka don keluj ba ka jaka ha ka ni ka madan ti saw ka ba ka snong ti saw kala ay permission ning baniya tu ka madan tingi sungu na kamenta
baru khoj ki sodar ki boleh terelang ban ayangi kini ki jakayang kumjuru ya pludi mo ke balai ya penkrem lang yangi kamtam ya engineer jungi balai ya ngap bersekol ban repair wa dia surok ru tika precision padi ngila ong bangniat yang ni ngin nang ni sedu sya school adren kan poinon pa hanon pa ngin cube yang senesha sensibia kan ya chen studium sya kan ni karkhana bani an poya yau rung biang situ sya lat nong pendang permanen mo nanta siliang non pa padon phai biang syanon pa padon phai biang ye kene ke surok poi hang ni ban penlong ya ke jing mane sakramen kata kadai kaba ngila pen khra na kam ta jong ka orkana singkuti